Hublaya phi baro ngade imarina kashnok trajo ngade ina lacira bat ngapliang sungubhaya phi baro shakani ke channel jonga like Terra Roots. Menta kasngi ngako aban pen iya ki jingbam di sha step paper ki bangi juyo ha ki hotel shani ngi juyo ya kum kini ki jingbam ki bathiang malumala bala tip kum ki croissant bat ngaladep pen mi ka wei ka video ba pen I kum no ngashet yaki siapit kai mo yakni ka video namar ki bang ba ba shet hi heyeng tang ba ka wei pat ngan ong nya phi ba kam dalong phi ka basuk ban shet yakini ngas ngohun ba benta bat kata ka kopi dot bathiang namar ba ulong light ngila ban ba mya shibun deki we kijing bam nuksa kum kini hangni ba pelun bala shed bat ki sembai ne ki so grep bala that terkhong hadin kini ki jat jingbam ki baju kam ai ngila ru ban yo ya ki we bat ki jat jingbam ki balong kum ki kenja ruti ngila ban let jet ya ki jingbam kat pamon na kani kami babu ha kani ka kamra bam nila ban syam ya ki ruti ki bathiang malumala ya ki bon bat ya ki kenja kek ngi juyo ru ya ki sopo ki so apple ki so nyamtra bat kum ta ter nila ru banta da ki coklat bala ki jam ha ki ruti jongi ladangi kwa bakin tiang shu ki we pat ki jajing bam di sha step ki bangila ban yo ha ki hotel ki de kini ki jajing bam ki bam thiang henry ki babam melu bat ya kini ki jajing bam laju bam bat ki rutin ki kenjabon kum une hang ne banga bam pio I ngala adap sertap da kado mentapat ngan sertap sada kani ka cheese ni shibit tila kadang palat phi shani ngila ban syambun bon jat ki cheese kiba jem kiba ngate ngakambang da kani ka bakham phi ha hotel ki ju ai tang ye ki cheese baper henre ye ki do aro pio I ki bunjat kat ni baki bu kum ni te la kwa ban mat lut ya baro tang basal ya phi yo perkheng palat ka kpo ngate ngashubam no tang kini shijat arjat bang ba ujam mummumut usnyam namar ba unu jingbam ubang melu kaya ha plan phi bat kani ka kopi bathiang bakle bat kadut oh pet hilaru ban syam wat ya ka jing pon peleng ngila ban pon yaki kat kum ka jing I bangi kwa ha ki hotel shani ngila ru ban syam ya ka jing bam di sha step da kum kini ni juyo ya kini ki bacon balas di ngabang ba pidep namar ba kadai ka dos nyang balas di ha ka kleng hi kat ba kani ang nipat kadai ka dok ha im ngila ru ban syam ya bon jat ki dok ha ngau pelam dei bagi ajing bam di sha step da ki dok ha tang ba anda perkat bahapat ni syatu bangi jubam di sha step bat kerja kabiang himo ban bam bat kadok ha kijing bam di sha step jong ki briu tie ki aper phi na ki we ki ri sha ki we pat kidon ki briu ki babang ban bam tang ya kijing bam thiang bat kidon ru ki briu ki babam ya kijing bam babang melu bat kum kijing bam thiang kijing bam lu kidon bun jat kum kani hangni ka badai ka English breakfast kani ka English breakfast ken phi ka kentup ya ka snam ya ki sausage ya ki tit ki sosau ka peleng sedie bat ka do bacon ibang ham dei ngaken inda ngadi sha step kum ni ngam jus nguf tangan shu pi ban bam jas ni haki hotel babha ken phi kim ju benut ban ai jing bam ki babiang ki ju ai ya bun jat ki jat do
ki sausage, ki dog ha, ki don ru ki ham, ki bacon, bat ki wei de ki jai do. Bat pet kani hang ni le ka iya sriem bat ka do kle dei. Oh, don noodles ru kum no kum ta. Ki don wat ki asyar ki bajau ru. Ngati ngam smat phi ban bam bajau men step. Ngasmat ban bam ya ki batiang. Ngajulalat ban bam ya ki do kum ki bacon, ki ham, bat ya ki cheese. Ki don ru kini ki ham dos air phi ya i. Bat ting teng ngajupen bor yala de ban bam de bat ki jhur, knang ban dup koi dup kia. Bat ngaju persang ban bam ya ki jhur babon rong. Habang ali sa hotel, ngajus ngotenat tang ya ka bam, Henry ban pek tu kai ro ya karu kompen bet ya ki kamra bam. Bat pitep ngajus ngotenat ban syong ha kami bakendong, knang bangandog yo bam na ka bajajay. Pio i kini hang ni thap long kum ki momo, bat hapo pat la thep bat ka creamy cheese, bat upan balak nyot beni. Kum bangala bataya pi, baki jing bam di sya step haki hotel, kia per ka wei na ka wei. Kum juru ka syong haki ri ba per. Tang babuat sin ngajupen kut ya ki jing bam di sya step jonga, da ki jing bam thiang. Nuksa kum kani hang ni ka doi, balak le lang bat ki sambai ti sungi, ki dry nuts, bat ki dry fruits. Kum ki dry red berries, bat kini ki sok peach. Bat hakat tu kat ni ki hotel, ki ju ai ya ki sok ki badang fresh baha. Ni ju yo ya ki muskmelon, ki sotrun, ki watermelon, ki kiwi, ki sok grape. Bat wat dia ki sok mandiru tu pi. Henry nga balalot bahaban bam sok, nga bam ya kini ki sok ba fresh, bat ya kini ki dry fruit ru. Bat kum kini ki jajing bam, kita bahaya kamet kapar pite. Di tangkat tu pish pang kini ki jing bam di sya step baper, ki babang melu bat ki batiang, ki bangila ban yo ha ki hotel shanie. Bye bye. Saya Syungsuk Baro. Pas kong pawat klik dan subscribe ke channel jonga like Terra Roots. Bye bye.